ngai ngui ublei ni ko por ba ngai ko blei phi baro ake kerteng ke jong Jisu bat ta sngi kwa ban kran sepang kumnu ngin sedang ke sngi ke jong phi ai ngin sedang ya ke sngi ke jong phi da ke jingduai amen namar ka Bible ka kran shai ba kai nga ba de fi ini phai ba ini page na ka city skinong Philippi ke basau le nong ga khot ka ban riu ko ong wat uslai ya ki e ru Henry ha ki baro haj daga jingduai sam ka Bible ka hikaya nga what ku slai ki ro Henry ki baro haj ya tho yu pa jong fi kran madu daga jingduai amen Henry ni bun sin masin kithia la ko perkhan ki brio masin kithia la ku slai ki ni le mo shibet ni thi de ki ni bam de ki ni ki khon kum ta ni ka kam kum nu ni kan du ki brio anan ublai ukran sha hey prolog kan man riwa wat guslai ke ru Henry ha ke baro khat da ga jingduai ka ngakrian ka jong play but ai ngin ko ngoi ke tin ka jong play blog be it na mau Jisu hi kai nga ba fi ka ta ka tin ka jong play ke kai bengin shong ka jingduai bo ngin bu ya ka jaka jong ka jingduai masin ki thia nai ba kan ni nu ru bu ka jaka jong ka jingduai ini phai ini pe no Matthias ka ba riu le nang ka khat ka ban riu ko ang Henry ha ba me duai tu rung sha ka kamra bat haba mela khang ka jing khang to kurpa yu pa jong me ba ha ka bari ti u pa jong me ba yo I ha ka bari un ai nong hami ha ka ba pau ba sam ka Bible ke ka ni Jisu ong ba fi kwa ban duai ban shong bo blai ban ni kran bo pa jong fi ba maneng khle rung kamra khang no ka jing khang hang ni kam dai e tang ka jing khang ka badan hi hanrei khang no ka jing khang no kata ka jing khang no na ka phone ka jong fi bo charut switch off bo ka por ka bagan tang ka jong fi ba ublai bo ka phone charut bo ka plug jong fi bahing ba sam jong fi apshwa ka ni ka por ka bagan tang ka bang ha ba ni kan ru ba du pa jong a ba beneng ba ni kren bat shwa ba fin le chi kam ki jam shwa ba fin kan du ki briu ai ngin ni ban song shwa ni ka jaka jong ka jing duai na ka long ka bor plug ba ni thoi fi uni tang mga syong ngalamat ka jingim ka jong a yela dia ngalamat dia kata ke bor ke bau blai pun ke bor ba Philip ban shong ban nekren bat namar fitip ne ma ba filmi ne yeng jong fi ne kan du sibun ki jing fi ne kan du sibun ki jing ban shai fi ne kan du bun ki jat brio ki ba film la ban ne khon dala di hi fi ne kan du bun ki jing pin wet ke jing em ke jong fi le blai ta ka wi kai ong shong shwa ai ki baro wat ku slai ri sedang de ke jing duai ke jing em ke jong fi namar bang ka jingduai kan long kan ai bor nga ba fi ni pha bi ni pe nau Joshua ka tin ka jong brain nau Joshua pe ang ni namar ka bor ka jong fi nginum la ba ni khon ya ki bor jong ka jingdom plok be Henry de ka bor ka jong brain ba kumnu ngin yo ma ka bor ka jong brain kumnu bang pendap nak ka bor jong brain ka jing em ka jong fi ka bang shong ki jat ka jong im bara bangi fokus bara bangi commit tang shu amen plok be bangi ni pe bangan Joshua ka ba san ka dekat ka ba khalai ter ni puli bat shwa ba ki khon Israel kin yo ek ta ka jing kular ka jong break bo kular ban ay ki ka ta ka snong Jericho long ba u Jisu la mi pau Joshua baru Joshua ula yo Jisu hakum kata ka por bat hadien nang tau ublai ula ai ya ula ong yo Joshua ba unlet ba unyo e kata ka snong Jericho bat ngangat ba kata ka por ko bu briu Joshua ni kata ka snong Jericho ngangat kan long ka jing do jing kerman ngangat kan long ka ban ata tin man si ublai ani trying le nu kata ka snong kata ka nong ba ka ba he kum nu ngin le bangin yo kata ka snong mo ki kan ro Jericho ba he ki mau ba he ben klam ko mo kita ngangat bun ki jing kali ho Joshua hanoi ka ba skau tan nat ka long shwa ba unlet ben yo kata kan ro Jericho ula dap ban ya syam shwa ba Jisu barhaba ulai syam shwa baru Jisu barhaba ulai bani kenduk bani kata kan ro Jericho laong ba fokus ke jong kala long bai hau blai umle shu kata kan ro barhaba fi fokus hau blai pelok bai dan kan ro bala bani yang persya ke jing em ke jong fi takadau dan kam shwa nga bani fi bangin shong ke jat ke jong trai barhaba ngi shong shwa ke jat jong trai ngi sedang ya ke sengi ke jong fi dai ke jing duai ini syam shibun ini kenduk shibun ki kan ro Jericho ke bala balong ke jing pang ke jing crow ki pelok ki bam sutu tau ki jing pen choi nang ni ba nang tai Henry ka fokus ke jong fi kan long balong Joshua dai shu ki kan ro Jericho Henry ha Jisu amen abang ni fokus ha Jisu pelok ba kin wan ki jing pen choi Henry ki ni ki long ba in
Kamat jong try jong awat jong fi. Takadau angin sedang ke jing em ke jong fi. Da ke jingduwai pelong biet. Jong fi finyo isi syai ke bor jong. Mde bang syukuran ngada ban mat ikini ke ibarok khat. Ada ban yo i bagalong si syai ke bor. Nilap begini gisni ki briu ki bamdan ne ke bor ke debet ki briu ki bam syong ban duai. Roi angin sedang da ke jingduwai ke jing em ke jong fi pelong biet. Ngin yo isi syai ki kambak ke jong blai. Ngat ublain ker kui fi. Ngat ki kan ro Jericho kin sedang ban hap, kin sedang ban kilak ban long kan wan ha gador dong depression, anxieties bun ki beri ban depression ki anxieties. Henry ngan itu kui fi. Haba fi sedang ban fokus au Jisu. Kita ki barok hai kin ke jingim ke jong fi. Pinyo i ke bor ke jong blai. Haleluya. Nam ta ke buram ke jong blai. Amen. Kin kya basusi kin kmen ki batron kin kla